Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinihilong ki khubor bamta kasni. Karkum ki khubor belayo lum layo tho bun bha ki bakamai da ka arshaka ki kamai be an khan pat penrung kerteng bar kinu ki company ki belayo ek license na ka sorkar jylla. Ka kinhun menteri ka sorkar jylla kala de ban menjur ya ka kendon an ka batip kum ka Meghalaya Taxi Aggregator Operation Rule 2020. Hagaba onsha ignongnya arshaka ban kamai da ka penrung kerteng shwa bar ka nu ka company ka belayo license na ka sorkar jylla. Shushu layo jingtip kat kum ki khubor ba ka sorkar jylla kala ithuh iki artali ki company try jylla kita ka jets 24 or 7 bar ka company any right bar kini ki artali ki company ki dei ki belayo license ban penrung ya ki nongnya arshaka ban kamai da ka pendon kam ya ka app junkie. Kipat ba ki ithuh babun kinong kamay arshaka ki kamay ka kerteng Rapido ba donru ki ba pendon kam do app Rapido. Ba loong ba ka company Rapido kamdei ka company na kani ka jylla ba ompat ithuh ya ka da ka sorkar jylla. Kipat ba ki batip shpang kani kilas dang ban artatin bat sngo shepting namar ba kamlong satya ka basngan ban shong da ki arshaka ki bampat pendrung kerteng bat kanu ka company ka bla yo jing ithuh na ka sorkar jylla.